Kamokrwat District Sport Association MDSA Lembaga Atletik Committee mentaka sengi ka kan riutrik uyayong araja arpuar kalayo ban penlong ya ka selection camp Hamadan Maumeryong Jongga Shnong Sakwang Southwest Khasil District banjet nagabanta ki khenna ilekai ki ban sami ikmat ya ka Southwest Khasil District ha ka Meghalaya Games 2022 Hashilong ka ban sedang nadu ka ar hadu ka nyautrik jong ujamang araja arpuar ha bakren hakilat pathai kubor u Jom Singh Star Ramsi Secretary in Charge ka Athletic Jong ka Maukrwat District Sport Association ulapan pau ya ka jing ai kublei ka bakerpang nagabanta ki kena samla ki blawan ban shimmenta hakani ka sngi hakani ka selection camp bakin long kinong mi ikman Shaka District haka jing ilekai baper hashlong haka athletic ki ban shimmenta kin don haka under 23 on the 18 but on the 16 haka jing ilekai kin jat ball kin don tang ka on the 23 jongki samla shinrang but kin thei pada haka jing asiat kenampan kin don haka on the 23 on the 18 but on the 16 yatho uba YG lendo ulaban rapru bagathong ka bakmat e jong ka Maukrwat District Sport Association kalong ban lamlenti nakabenta kirang bat ki thei lekai bakin long ki betibit haki jat jing lekai baper ka manakong panpau gi jing sungu yapi ki partisipan ki balawan hang kene ka jaka nom ta ban penlong kene ka selection camp kene ka long gi jing thmu nom ta ban jet ik player ki bakan sai ban ra ya ka ban leji khun ha selong kata ka ban long arterik hadu nyeuterik jong kene ka Meghalaya Kim te kim da don bune ki khna ki baywan namar lengkot ka jing tip ke jongi ndrei walak taru ilayale hi yakban penpoi syaki senong ya ki jing tip ndrei kadau kalong ba nak sun neng ru gawai ka jing penthut jong sun neng ndrei ki lai don pat kato kene ki balai poi te ki don kini ki khna ki ba na jingai ru ki balai wan te kulai sibun ki jing wan simta ki jong pi kene kalong ka sin ka baar jong kene ka selection kam ki jongi si sin ngila penlong ka bala long ha sok khalam hagi snem jong ne arjar arpau ke ju hi ka Meghalaya Kim te menta kalong ka sin ka baar jongi kum ka MDSA panjit biang ki khna ya ka ban lej ban khun sha kene ka Meghalaya Kim te tangkine boleh sibun kamu working president yang kamu Maukrwat District Sport Association hadin ba ngilayo bune song ya ka executive committee jong kamu Maukrwat District Sport Association kapelong ha kamera jong madam DC belong presiden tingila ai jimut ya ki committee jongi kum ka athletics committee kaba menta kilayo ya kaban organize ya ka selection kam wala kalong kapor kabulong kot ya kabang ina ajeng tip dan ringi kerman ba ini ya ki best athlete ki ban represent ya ka Maukrwat District Sport Association ya ka Meghalaya Game panlong hau hak arterik jong me hadu nyotrik jong mentau senam te nakaleng jong ka association ngi don ka jin angnot ka krau hakaba kumbang ni jutem ba ki atlet jongi nang ni lapo ka Maukrwat District Sport Association kan ka district jongi ni jupoi banyo ya ki medal kampame agbede bat ki long distance runners te ki ki events nila banong hot ni kamuna tenrei wat la kataru lengba jong kini ka selection kam ka bangiyo ban penong menta ngin continue dia saya ka coaching kam hakaba iba Jom Singh Star Ramsi belong secretary in charge jong ka athletics jong ka Maukrwat District Sport Association yo banong komu coach ba they qualified coach jongi hakaba insa pen long ya ka coaching kam nung ba jong kini ki sngi ki por ki bagidang yo lat kat adu bangin yo bonech ketika competition tangi kerman da ka jing trelang jong ki athletes angkat bat ki nong penya ni kerman bangin yo ban warna medal na kamta ka district bakar long ka brom ya ka ASEAN bade ka district hi brakwe tidak yang jongi ngikit bok yang ta ki athletes jongi
bat i krapar ro yaki bakin long disiplin haka wangi lek ya ka ban mi khamat ya ka disik jungi klang ba kanom don kana kuno ke jingsa butnam ba ki khna jungi ki long ki khna ki ba kham akor ali kum ni pantai te kata gari ka jing angnot jong ka ASEAN ting idon ru sa artli ki disiplin ka football disiplin ka wangi larai ban lek ban mi khamat ya ka distrik ban simanta sekte ke ju kalumpong bat kum juro ka archery disiplin hakaba ni kerman lang baju kini ki artli ki disiplin ru kini yok ban pedap ya ka kucing kam ya ka selection kam bat kini yok ru ban ya ka kucing kam te kata ka di ka jing angnot bat ka thong ka ba ka mokrat district sport nation kadon ban yalam lenti ya ki nongele kai napo jong ka district jungi kublish pon nagaleng jong kamokra district sports ASEAN ngidon lightly discipline kibang inyo ban mikmat haganika Mekalia state agam Mekalia kim 2020-2022 kata garika athletics discipline ka football discipline bat ka archery discipline kiwi ki discipline ngidon lagi jong ki ASEAN ka syong ka rai jong ki nagaleng jong ngidon tang lightly ki discipline ya kebangi haban sim kum ka jikitli panelam ki khana jungi nakabanta kamme ke lekim 2022 ngidon ru ki category wise haka athletics ngidon ka under 23 under 18 but under 16 kata ka ki category namta ka athletics but haka football ngidon tang jong ka under 23 kata both boys and girls te haka archery ru ngidon under 23 under 18 but under 16